San pau Sngi hadin ba uturah jong
uai jinghikayaki udan rangkat batki bat uai jinghikayaki sau posngi bat haden jongani ulakiu shapanen bat haden shi posngi ba utra jongi ulakiu shapanen kane kadai kapor ka jing pengkret nak mentaki senran jongu bakin sngewbha ia ka jingthumu ba shisha jongu bezaya bat katpa ki senran kidang ya lumlang nak menta kane ka jingle niam jong katayo san posngi haden ka jingmi pat jong utrai ki khon Israel hakapor jong Moses ki pengkret ban yo pdiang ia kata ko hukum jong utrai bat kata ka jinjia ka jia hakajuk ka sngi ka bangi khot ka Pentecost kadba kinong Israel kidang yalum hatrai jong ulum Sinai kumju ru ki bru ki yalum ha Jerusalem hakamat ka temple bat hangta hi kawan kata ka ding halor jong ki jiu bat kilas tang ban keren taki kiten bonjat henry baroh ki sngewbha ya kita ki kiden kabalong tik kum ka ding kabawan halo ulum Sinai shuya perno ka ding halor ulum Sinai kawan halor jong ulum hakadur jong ka ding kadba haka Sngi Pentecost pat kading kawan halor jong ki jiu kading jong umensem bakhoi ki Israel hakapor bawan kading halor ulum Sinai ki sngewbha lut ya ka ktin bakren Khublei haka juk urkam haba kading jong umensem bakhoi ka her halor jong ki senran bat kita ki jiu ki bayalum ha Jerusalem haden bakilayo sngeu ya ka jingpla jong Petros shaphang ka jingmi pat jong unong penim jongi ki jiu ki bayalum hangta ki keliyo Petros ke ka bade yang ibanle baru Petros uong yaki pala yaki pop jampi batu ai bo on pembaptis yapi haga kerteng jong Jesus Christ bat penyo ya ka jing ai ka bana umun sen bako ki parlok bi jonga habang yo sngeu ya ka ni ka khobor to ai bakata ka dingkan wan her hableng jong pi menta batkan keta batkan pengkela ya ka jim jampi wanam teng ya ka sur jong utrai kumbating kita kinong Israel bat kire haki yang janjong ki kumba utrai uong penkho ia lade bat keliang ia ki janjong pi penkho ia ka jengim jangi menta bat lau ia ki janjongi bat menta kasi jadi kasi ba utrai unwan her happy bat keta ia pi bat to ai bahaba pio sngo ia ka ni ka khobor jongam takasni bat kan penkhi im ia kata ka ding jo mense ba khoi badan hapo jong pi bat shisha lynba jong pi ka perthei kan sakala to Khublei ka jingsuk undan rangkat bat pi kaburom long sha Khublei tongen yo onglang amen bat amen